ki khubor na ka shlem jong nong san hima ngai ba obalan thongni tikme assistant secretary jongka central body jongka ikla people level jon di ka ikla people level yun NPU ka kwa ban ai jung kren ta kasni di ka ban kong nga sungo ban ai ngo nang kong ai ble nong bu nong thau balai yang ni na kwai bakya ti habi de ba ka ni ka jing e jong ni baro ka ba mantai lamat ladu UR hajar arpo arpoi ni lamat ni ki jing e nang ba ka jing wan jo ka jing pang ko bit khat khandai corona virus ki ma ti shibu ni lamat ki jing e gila so so e ru ki lanot ki belajar beladu no ila ki jong ki pe ba thain te hanrai le undo tau ble ba la ba yara te nge ai ru ki jing so lem che ki ban pam ta ni ya ki leng ba ko bor ble no bor tha te abi di lor kan ni kwa ba no ye nang kong e ba ki jing khia jing shon jong ki pai ba ba kham tam ki ba du brang di te cái pilih ko semua ban kentu dukung ya KMLA ka ba cái MLA scheme ka ba judan berbor te ki MLA badan buram jongi baro halagi jong constituency apo jong ni ke jela jongi baro ko ai kiri ban sim khia ba ka ba kum hak ni ko kham tam e bakin no ka jingi rap sha ki ba long ying ki lanot kapan ya teri rengkat ki dorbar sino bero phe kunjur ki ba kitap kampha ya kita ki longying ba lanot ti kam tadi than bangin chikono mani kan tha tang ya ka sarkar hoi ka sarkar ka hap ban pe bnya ya ki jingdon kampai ba baro ten rei kumbakolong ha kan ko por ka sarkar kanom la ban kitkhli lo dia baro iwe pe we te ka kamram ka ba haban sim khia ki de ki MLA ki badan borom ki jongi ya haban sim khia ya kan ko mo long ba ki ni ter kar kat ki dor basino ba ro te to habidi bat ka jing e jongki nong belasngi ki jongi ilama di ki jing e ha kanika lockdown kaba imio shu ban literally kita imio shu ban balakit nom ila do ik kam ba phero phe ham tam ni ki balas ni te manta kai bil yu karpa juri ka sarkar ba kan sno bha ban plai lu no ye tu ki nong balas ni ba phero amdala ban yo kerteng ki chat kam ka ba ki ba ngi tre kham tam yang iki lepo tikum juru kam dadai ke ba ngin shu dawa na sarkar ngin dawa na no ringin hapan yang hala ijong ti kija kumno bangin yo ba om bakin tangan tang tiki nong di maran tang tiki biya ki re barok nong balak batangan barok batangan dia tu kin yu aja tangi tiki nong shong dukan yu aja tangi tiki badi mar hatu baro ginong bala ki hapan bala phep tre baro batngan te kai bi yu ka kapat ju ya sarkar ba kan sno ba ban plai lu no ya kan ni bat ki pai ba ru kin so thu ya kata kin burunti nang bagai protocols kamtam bakarang don kun hangaria jingja unta bakim dei ban ya lumpai ba kim dei ban ya jan e iti ban ye jangai wei kumbala pasa khoi ka khia blatha ko sarkar ngkat ka khia katna juga jingko jingkia ma ta tisu shu so ban ong ba kitei ki nong bala jongi ki blau
apply ya ka scheme by bang mak sarkar kula lim syam sam jong arja arpho ni leng bagi social media ba hidon di tempat dia lot ya ketika bisa bak sarkar kalamang mak ta ka ba ke jong tat ya dei ki bala dap apply syaka labor department di ngak tepat ri ke sarkar bahkan simkia ban siu dap na iki nomor kita na pedang kecing kumju ngakan turu ya kitu tiba ladap apply ya pikir tenggi jungki ladap register hakale labor department bakin sengobah ban penbiang no kikot kislah kung bala ong sembut menteri rangba jong jela jong ibroi iba pristun dan song bala ong ba kim sempat biang di kikot kislah di kumnon phaya bisa jong ki de kan tu biang si sin ye ki tu ki bala apply bakin penbiang no kloi khnang ba di hok ban yo ya ka ka jong ki Tishu ngasolongo ha bat kawai kani kejing shondor jom padahal ba mansua kaladon kejing penbor tengre kelami no tu ka jing pelai no ka supreme court te kala kamduna kejing penbor to andre ka balongo kalau munta kadoan sa kejing penbor pat Yoni vaksin injection. Ngakar pat, ya ka sarkar, ba ka sarkar, kan sos na ilam, kan ailat shwaya wa kumanta nomar katu kan ni ki ba ki richni na biat ngawan chinistai ki pon baki kis ko watatin bakim pat shemphang kim pat shai lo kan ni des karpat ki kusol aso ba kan ailat shwa kenang ba kinyo ban pre ban kata kum belong ki dor barsinong ke bang yu sngo bagi peta tanpana haki ngach no long ba kinu ki basong dukan kinu ki driver taxi lani kinu ki ba aikam bat kinong trikam kinong bala lada kim lele ya injection vaksin tika kindu no ek teki kam kijongki kin khang no gitu kan sing te lada kalau hatu kata de lada kitu ki bombat de hatu kinya thangan no kindu kamai no de nakaliang juga MP aliu kam snow day ka hok bakan long unta te namaria mentahi kibring jungi kimpat su thu shai ke igi jing bah bat ke igi jing sni chong kanika vaksin injection tika kimpat su thu te ngan try kan khambah ba ka sarkar badon purom jungi kan pensyai bat ailat chwa ka to kani tat hadu bakin da su thu shai kam dei ban dapen bor than hadu kata kata khnang ba kin sha shu shu di ko bangas ngulungo bat ka empiliur ka sulungo bat ki pai ba bro thrai kis ngulungo ka bala jah kot khobar manden anong sahima ka bala ong da deputy commissioner jong ka west kasel district nong stein ba lo hang tu ba lada ki nuk ki buan ai injection tika an ai busket yeki shi pho hajar tungka te hadu kat no ka jing yo nong jong ka ne jo ka hadu ka no ka jing yo nong ka sarkar lani ka health department ka ba kat hadu shi pho hajar tungka kan ai yeki nongwan ai injection te shubu ko mangat kat to ka ne kinong song sunong jong ka west kasel kinom dunaya ka alak tam lania po klailak tela da kinwan no tang silak ngot lakum no kan poe du si spagrol tela da ka si spagrol
i pendap i penbit penbiang i PIC ba fer ka cinta ba in penbit penbiang i kitawai penbit penbiang ban yarap lem ha kitu kilana hatu ka kam jindala ba de hnra ya kan ni paro omba ka pili kan ko ti anu no de kumba kolong ka pili yu ge trer kar bat ka labor department kapuan he na ka sarkar di kumjuru msiamla kawang ti anu no msiamla kan tha anu no kwa ban pensai pe ba ya kani boro kam dei ba ngan kawang ti anu no laningan kan tho anu no ka sarkar ji sha ho ka la le ba di henre ha bukum kani kapur mat kamla ye wat sarkar ro de ngai khublei matang itai jingkran